Hai si Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satnat ban pe ki video sakani channel Shanghai. Hapdeng ka jinga snam ka bashir khai bha hapo Iran. Bun ki ba ong ba katay ka jinga khi hapo Iran. Bat lengba ka jing berngam ka Amerika ya ka Iran ru. Don ki ba ong ba ka ab jing ma ya ka perthai. Kawe ka long ba ka Amerika. Kala maham lupa ya ka Iran. Baka day ban penkloy no ban ya kren penbej. Bat ka Amerika syapangkan nuclear deal. Bat ladak ka Iran ka kentaj ya ka jing khot jung ka Amerika kalama hamba omlong te omlong. Imat balada ka Iran ka kentaj. Ia ka jing khot jung ka Amerika kan sasdang da ka wei ka rukom. Lada on sedang ka Amerika da ka wei ka rukom. Ia ka Iran ka jing ma kalong. Bak ka Amerika ka day ka recline bor. Bat ka Iran ru ka day ka nuclear power country. Day hangtay lada on penerkam nuclear power. On sa ka perthai ningkong du kiri kiba ka Iran ka syun. Ngin siya kadu haki way pat ki update. Stay tuned guys.